Te ki noi de katno? Mynta du ba. 55. Du ba i. Ki mak pang karsa. Anu, mele. Marwa. Kam don de jingktah. Ka mut phi. Ngi te ka nang ai bor suk suk eh. Mar ba la ïa don para ha sorkar. Te ngin da ïa lem pat kumno kumno ruh ka biang ïong mar ba la ïa don ïa ka bor. Khlaiñ eh. Ïa don eh. Ïa don to.